Shubor nakashlem jong unong san hima. Ki record jong kaseng HYC hapo ka jingalam u president rangba kaseng uba roi kupa sindram menta kasngi ke lalech office ka Meghalaya Human Rights Commission banya thu badai banya chakmat ya kamukot duma ka bala ujo da kaseng ya u George Dekhar u badai u second in charge dong ka Penrusla police station halor ka jingja ka bala ja hak arpusau tarik u benai rumpang menta usnam na kaliang u president ke HYC riwal mingi circle uba lam prang khonglam Ubala senran lang do president ka seng uba roi ko par senram hakajing bishar ka MHRC menta kasngi ula kerpat ba ukwa ban bud dia ne kane kamukot duma ka MHRC ka labo biang ya kajing bishar hak khat sau tarik unai wing hak ba kila batha yu president ka HYC riwar mingi circle ban pen ia ki sakhi persha yu George Dekhar ba ma uringkat bat ki hendrungut ki weipat kila sha thombor hau hagajan mir jong ka arpu sau tarik urempang hapun usla police station Hawapun kan mawe ke jingjah ke janmiat jong ka arpasau tarik uba roi kupar ulaong ba u president jong kariwar mingi ba hendringut ki weipat ki dekhot ki lakem ya artali ki trok ki baket ya ki moj ki barathmu ban shalan be an sha Bangladesh uba sandram ule thuru ba hadien ba ki dekhot ki HYC ki la yokem ya ki trok ki la rano ya ki shapen usla police station hendrai ki pulit ki badan hakam balayalam do u George Dekhar haka jaka ban register ya ki ejahar persha ya ki jingkhayi ba an kila sedang ban show ya kita khot ke HYC bat kila tan ya uba khonglam hapo thanat bat kila show ya u kita khot ke HYC kila sha thombo de kila thi bat ya kitiar jongki kenthup ya ki mobile kila sha kni no kaba kila record hakapor ba uni u he pulet ula thombo ya ki ulaong ba ka commission ka de ban ajingmut ban le da ka bating e ya u George Dekhar lada kila ban pen shisha ba ula penan kam bakla ya ka bor jong u da ka ba thombo ya u president ke HYC riwal mingi bat kita khot jongka Kajingwan jongi minta kasih aku ke Human Rights Commission. Jadi halor tu kajingja ke baca ke Arab Saudi menai baar jongi senam mentau senam. Kalau don kajing syak show syak berngam jongi khot jong ke HYC riwar mini circle ko kajingnya kumu presiden ba lam perang khonglam. Kumban chupen kenmal haka ni kasih ke Arab Saudi menai baar arja Arab Saudi kumbah kendai du spo buji. Kini kita khot ke jong ka riwar mi circle ke jongi ke HYC ke dan kia po jing alam presiden jong ka circle kila yo ban bat ik artli ki kali ki bakit kini ki masi momot man khayi sepo mangla hadin bekila yo ban bat kini ki masi da hadin bekila kali pertu ne kini ki nongnya ban kini ki bri ki badan te kali ki song thu ba kini ki masi ki ban lek nam taman khayi be an sepo mangla Hadin bala ayo kata kajing tep ki kena ki jongi kila elam ni kita ki kali hapo Penrusla police station da kajing mut ban IT ki hapo ki pulit kenang bakin le lane bentok kit ki kat kum ki kendon jokaan nek basusi kalong ba hapo bagi poy yang tiapo Penrusla police station por kendai du spobuji uladon we second in charge jongka Penrusla police station namar hatu kasngi OC lane officer in charge umdan hapo station tu uniu SI lane second in charge bekerteng u George Dekhar Ajaka bun sngap ya ke bakini ki khot ki jongi ki wan ban ya thu ya u ya kani ka jing yo bat ikini kali bat ban kerpat ya u bu unshim kam kat kum ki kenon jokaan re ula le ula shu berngam berset iki ba ula tan ya president jongka circle ka jongi nabar jong police station ula tap apo police station ndai tang apo police station ula tap bat hadu halok ba ula raktiru ya kini ki khot ka jongi kamtam ya president bat ya kiwi ki khot ula bom latit ula berngam berset ndai tang bakti ubom mutit la neusho wat daulatir ula pendonkam hadu bakila ambong ya ki kamet kapat ka jongki ya hadin bala ale kani ke jengjaru kila don ki khot ki bay don lang kila persang bandring video ya kani ke jengja ya ka bauni officer ubadon hang ya police station ula le ya kani kambean hadin bagiyo iba kini ki khot jongi ki kiring video uni ubri ula kini iki mobile phones ki jongki ula kini iki wallet bat baro ki jingdon jing am jong kini kena Bat ndala adep yo eki ubu apo police station. Bat ndala adep ka berngam bersih, ndala adep ka syok ka bom yaki ula pelat yaki siteng mit, da ka babta yaki ba pidai ban wan alam yaki kmi ki pa ki jongpi bat anda pila alam yaki kmi pan lani ki bai ngasam ki jongpi pin sayo biang yaki ni kitiang. Tika kini ki khot pat hadin bagi la shale akum ni kim don syuk ka phone ban pentip ini ki nong alam dah ka sngi ka babut hak arsan trik jong nai baar ki u presiden harangkat bo we khot ki lawan ki wa shilong ban pentip ini hak apor kum baar beji lai beji mensi adin mengila yo jingtip ya kata ka jingjang ila yar po police station hak arsan trik dah ka jingmut ban let ban keli
ya kini gibri gi badan hapo yauni nong officer badan hapo Penursla police station kai kadau ko pelong i ban rakti lane ban syok ban bom ban berngam mi khot ki jongi ne dalang ila poi ka to jakang hakajing bom don jong OC hadu undawan OC na Shillong hakajing don lang jong OC uni George Khar ajaka bu un sung thu ya kajing bakla ka jong deula pen iman ya kata kajing ngomeng dia kata ka bala pelong yang ipat ka arpun ri trik jong ju benai bangin file ka complain hapo ka office jong USP jong ke East Castle district da ka badawa bari ban pensitom yang New George Khar bah ka ju ka poru ila file ya ka complain hapo ka Meghalaya Human Rights Commission hadin mengila file ka complain hapo ka Meghalaya Human Rights Commission ya ka bala register kum kata ka MHRC case number 5 of 2024 kabangi ngi deke complainant mga bo general secretary jong ka CC bat persya yo George Khar ka MHRC kala betha yo USP jong ka East Castle bo dei ban submit ya ka report bat USP jong ka East Castle ulathong ya USDPO jong ka Penursla subdivision KN Sangma MPS bo dei ban inquiry halor kani ka jing kenok ka jong uni officer MPS KN Sangma ula submit ya ka report ka jong haka arpo trik nai balai arjar arpusau onang ilayo ban puli ya kani ka report hadin baka commission kala copy yang ngilap ba kani ka report kalong bet kumnu ban yada uni George Khar hadin mangilayo kani ka report nakaliang ka jong ngilap ha ru ka jing thua ka we sya ka commission ban ong ba kani inquiry report kade ka bangimla ban pediang namar ba katkum ka jing ong ba kidi gi khna gi jongi gi belik pen kulmar po police station kabar bangi haba ong du hana bakata ka CCTV kabadon hapo police station hana kadon on off mode kamut hata kapor baja kata ka jingja syasyo jongi ni gibri gi jongi ya ka CCTV ladon balik off ya ka gajing kali kalong balik kan kendet kansan kata ka CCTV jong ka Penursla police station kan show off ha ita ipor iba ja ka jing syasyo iki dikhot gi jongi bat kabar kabalai ru kabamaki ki ong ba kaladon ka jingring video jong ki dikhot ki jongi kata ka jingja namar katkum ka jing ong jong George Khar ong ba namar bakila ban move lane ban snai kata ka video nak kata ka dawlah kini no iki mobile phone ba ka delete ru kita ti halor kan inquiry report nakaliang ka jongi ngilapan paw ya kidaw ba ka commission kam dei ban priang ya kan inquiry report ban nakaliang ka jongi ngim priang bat ngilakar pat ya ka commission ba ka dei ban ya chakmat ya ka kes persya yo George Khar ti ka jingkhot jong ka commission menta ka sngi yang hang ni hamtam ya ulam prang konglam ubade ubri ubala uba mensa anak ni ka jingja ban keli langin ya chakmat ni am ya kan kes ka jingkwa jong commission kalong balangin ya chakmat ni am nama ladangi ya chakmat kemut nakaliang ka jongi hapon wanra ikisaki nakaliang ka jong George Khar hapon wanra ikisaki hadian mengilai keren nakaliang jong lamprang mentan ulapan pau ko commission ba nakaliang ka jong ukwa baka commission ka diban ya chakmat ya kani kam bat lada lap hadian ka jing siam ikisaki sabut dai ban pensitom yo George Khar katkum ki kendon jokaan nimkwa bakum kini ki jat kulit kindon haki police station di ba fair jong kani gari kasi jantia ka jongi bukum jur wapo Meghalaya ka jaka bakin long ka jing singan yang gigi nong song snong kan long penman ka jing ting yang gigi nong song snong manusyo ban le rong wapo police station ban le report yaki crime lane ki jingja kambean laba ha jaka ba un sngap ya ka jing kren ka jongi kiropat ba un shot un bom un berngam berset ini tingim kwa kum kini ki George Khar kin mi haki police station ki ba fair ki badon hapo Meghalaya lang ya po rilum jantia dai halor kata kanong rem ni larai bangin ya chakmat ya kini kam ai baka commission kan rai langi dei mangi na dei mau langi bakla mangi na bakla mau kita kajing jakat kum kajing keno ka jongi kat kum kajing tho la ni kajing kerpat ka jongi de menta ka sngi na kalyang jong commission ka larai baka khat sautrik